Ka jingkieng ba dang shna thymmai ha Umniam lem bad ka surok ba ïaid ki kali lyngba katei ka jingkieng la poi sha kaba jan dep artat bad kumba ka long mynta ïa ki bynta ka jingkieng ba sah tang ban ïaid rong ban itynnad, hynrei ïa ki bynta ka surok pat ka sah sa tang ban siang rong ha kaba la khmih lynti ba kine ki khyndiat bnai ki kali heh ki lah ban ïaid lyngba katei ka jingkieng. Ïa katei ka jingkieng bad ka surok la shna khnang na ka bynta ban ïaid ki kali heh. Kata ka dei ba ka jingkieng barim ha Umniam ka la tor bad ki kali heh kim lah shuh ban ïaid lyngba, ha kaba ka sorkar lyngba ka tnat PWD ka la pynmang haduh 23 klur tam bad ka por pyndep ka dei ban long hapoh 24 bnai. Hynrei kumba ka long mynta tang kumba 7 bnai ei la ïohi ba katei ka jingkieng ka la dep bad ka surok ka sah sa tang ban siang rong. La lap bad ïohi ba katei ka jingkieng ka la dep bad ka surok ka sah sa tang ban siang rong. Ka dei ba mynta ka sngi u Daman Bait Lamare, MLA Umroi, ha ryngkat ka jingdon lang u Bah D Laloo, Executive Engineering ka PWD Umsning Division, lem bad kiwei ki officer na ka tnat PWD ki la leit ban jurip ïa katei ka jingkieng bad kaba la pynkmen eh ïa u nongmihkhmat bad officer PWD haba ïohi ba ka jingpyntreikam ïa katei ka jingkieng bad ka surok ka la ïaid stet bha. Haba ïadei bad katei ka jingleit jurip ïa katei ka jingkieng kumjuh ïa ka surok, u Daman Bait Lamare u la kmen haba u ïohi ba kam ka ïaid stet ba kajuh ka por u la ïohi ïa u kontraktor namar ba u lah ban pyntrei stet ïa ka kam. Khamtam eh ba katei ka jingkieng ka donkam kyrkieh ban dep kloi noh. Namar kata lyngba katei ka jingleit jurip u Daman Bait Lamare u la ong ba ynda la plie ïa katei ka jingkieng la pynsuk ki kali heh ban ïaid bad kumba ka long mynta ki kali heh kim lah ban ïaid lyngba ka jingkieng heh ka Umniam. Kumta ynda la dep katei ka jingkieng ki kali heh bad khamtam ki night super kin ïoh ban ïaid lyngba bad ha kata ka por ba ka ISBT ha Mawïong kan ïoh ban treikam bha.